Hari ni kapor mentang kuat ben keren kyrpang na kabentai ki longkpa. Ki longkpa ki ba la ino wa lagi jong ki tengah wa lagi jong ki khon. But film don shoot kanu ka jingkan mau yaki film don shoot kanu ka jingkit klik. Pila pen khai ki khon rai film sa shoot yaki film tip shoot kia pang kia bam kumno kia thia kumno kia school kumno. Kile kumno ka jim ka jongki namar phila ila ka jendat kumto klem da don shoot ka jing snokit klik. But kala shoot good la ka good ka ta ka jingya dai. Hari ni ka singi ka momenta nga kwa ban karpat ifi ki longkpa. Lada pila pen khai ki khon sngoba ban bsa ya ki khon ya ka ba phi pila pen kha. Bsa namar baki dei ki jongphi. Bsa namar ba phi la pen mi ki shaka perthai. What I ba kani ka men sim sarong kan man na phi nong li kim dei ki do ki snam ki jonga. Kamut ba kam dei ka do ka snam lada test ka DNA ka dei ki jongphi. But ki dei ki jongphi. Bat lada ka jagat ba jalong kat balong hapadeng jong fi arngot nrei ki khon ta sngoba wanum le benya ki namar utrai sha ba phipin le gumta wanong bangan pelaj no ini ki khon ngan lej no da ka wei bangan pen kha khon chata bat dala kha khon nang ta fi I kumba ka shulong ka ta ka jingim jong jing le kai don ki ba ong ba kalom ka sport na kan ma ba ka jing shong kha kam dei ka sport ka jing shong kha ka dei ka bala bo do blai ka jing shong kha kalong ka ba kentang kalong ka ba kyrpang hakmat jong blai tadeng tang kwa ba dong fi ka ni ka sngi ka ba menta besar lagi jong ki khon ke jong fi ka tin ke jong blai efsos en reu ka ong pi ki kpa wat mi bitar lagi khon hun rei ta psa pja ya ki ha ka jing kai ba ka jing sneng utrai ban psa pja ya ki ha ka jing kai ba ka jing sneng utrai ha ka jing kai mdei tang ba pi shu psa ya ki tang ha kata ka ktien ha ka jing kai utrai na ka jing sneng utrai henrei nganget ha phila nang ban sneng ka ta ha phila snang ban pni ka ta nganget ro ka ban kong e ka long ba psa ya kata ka do ka jongki ban nganget utrai ka khui fi ba ka ne ka sngi ka momenta nganget wanam shim sting ma utrai udan ka nong ban siu ya fi utrai udan ka nong ban ai ha fi lada ka dei ba kan long ba ya fi la fi la sniu kan long sniu ya fi tadei ta kum shakri utrai nga kwa ban maham ya fi ka ne ka sngi ka momenta wat jule ben ya la jogi khon ya ka ba phi pila pen kha wat ju I kon sweat iki kum to wat ju I ya ki kum to klem da don chu ka jingkit kli ne ka jing snolem na kam ta jongki la pila pen kha nga sngo ne ka por don shibon kita ki longkpa ya phi kyrpang ha ne ka sngi nga kwa ban kren pila I ne ka kurem ka jong fi pila I ne ki khon jong fi phim ju kli shu ki long kum no kia biang ne kimya biang ne ki koi ki khia ne kum no kani ka kurem ka jong fi menta ka don hapdeng ka jing e nga kwa ban ong nga fi nga don ka ta ka jing yo I ha ne ka por bagi khon ki pang ki khon ki shitom ka khmi lenti ya phi ku mukpa ya ka jing rap henrei menta pila lej da ka wei pat ka breu bat phi pila ye enjoy shato bat phi sngo kumba ka ta ka perthai ka biang e ya phi henrei kan mau ya ka ne ka wei ublei un sa bishare fi ublei un sa bishare fi phone ya ka ne ka lok ka jong fi menta phone no menta hi ki khon jong phi ki don ha ka jing pang ki don kam ya ka jing rap ka jong phi ku mukpa ki don kam ya ka finance ka jong phi ya ka pisa ka jong phi ki don kam ru ban yu I ka dur ka jong phi ku mukpa uni khon ne e ba ya phi henrei people shu e jindat you know khon jong phi udang ret phai no ha ka ne ka por ka ba menta phai no what I ba an pen bor ya phi hadu banda poi shaki court cases na ne men pen bor ya phi ban siu ya kata ka bai bam ka bai di ki khon ki jong phi what I ba kan poi hadu hang ta ngakwa manong I phi ka ne ka sngi men ta ro ya phi ki long kme dan na pedeng jong phi phi ale gum ta na mar nu lok la phet bat phi la ai da ka case ba gum tao nu lok ha ban siu ya ka bai bam ka bai di ki khon ki jong phi henrei ho oi ha ka ba kan ja do ka long ka ba dei e ban le gum ta henrei ha ba kan jam sim nga sngo ada ai ma kana ngani ka pisa ya ki khon ki jong phi henrei ka ta ka nom long jingkar khu na maru ai da ka jing bamban si baru ai namar
balapan bor yu ban ai kan ni ka pisah kamne kan ni ka pisah ka long kum ka ta ka pisah ka badan ya kita ki snare ki bala thungi ki snare but mars nyo ya ka ta ka pisah ki shuja no baka shulut no kum to ka shusran no kum to ka kwa no fi kong la ka long kum ta wanu pen bor ni ulok jo fi ban ai dua ya u bo try un le ki kamba bunom ai fi da ka jing pen bor unom ai fi da ka ni ka jing khnyum han rei kan don ka jing kta ya ka bo bleun kta yo un ai ya ka ba dei biang na ka banta jong fi ba na banta ni ki khon ba ngai om ta ka ta han rewan phai no ru shayeng kani ka bor jong ka klim kan ria na o kani ka bor jong baman kan lat na o duai kong try kwa an pathmai ka gm ka jong fi ru namar ka slow ni ka por ka bo ni lok dang don ka gm ka jong fi ka long ka ba sting fi la shumelen phim don por ban duai phim don por ban phai chu try phim don por bat tang ban puli ya ka tin ka jong ublai fi bon kam namar ba ka biang lut ka pisa ka pilan ka biang lut na dong sedong re menta bo ni lok la phet menta fi las dang ban duai ngasngo ka ni ka jingjar ka dei nam ta jong phi man pen phai fi ba don pen janai phi pen wan dur ka gm ka jong phi wanum domini lok ba leu phet reu phet ka daw ka long po try kwa an pen thamai shwe ya phi ba dei ta on me melen than ba ka ni ka prathai nei to kan dit no ba ngai api duai ngai ha ba phi ot phi karpat hau try ju ba bi phi un kar khu ya phi ka yo ka kot un kar khu phi un pen dap yi ka jing don kam ja phi man la ka sngi ka yeng ka jong phi ki khon ki ti ka jong phi kwa ban duai karpang ha ni ka por na ban ta jong phi yukpa ba kum jo ru ya ka kme ba ki khon ngin duai ka ni ka por kum ta haleluya try ni ka por ngawan ban duai nam ta nu khon jame ko try uni breu ko kana try bo long kpa ju ki khon upet na kana ka lok upet na ni ki khon mga duai ko kana me kta yu ablai wan mondor ba phi phi ya chne ka gm ju fi kan comment kan suk ka gm ka jong phi kan long ka ba kordit phai no shagane ko kurem ka jong phi phai no shagi khon ke jong phi phai no shalayeng phai no wat no melen ba ka ni ka purthai hallelujah nga duai ko try man ai bor nu khon kani ka bor shaitan ka bate ka khom ka bor klim ka bate ka khom kan lach no no un kan dit ban riu try mi e nu khon chame man nu ban sakma na bun lai phai no ko kan rat shikalok ka jong o shikatanga ka jong o shikani ki khon ke jong ablai hallelujah na kre ni ka chiman khya ka restoration ha kani ka por namana ni ka kurem ro ko try jesus be kani ka breu ko kan rat try ka balai melen palat ko kan rat ni ka perthai try ka ulok pen biang no dong sedong ka kham chania hau breu ban ha me ublai makani ka ching phat ka jong uru ka dei men pin dit ben riu ya ka ba kan chania hau breu man chania ata ka sangti ka jing rap no breu hun rei try ba kan chania ka sangti ka jong me try mi pen wan dor ka yam ka linyar ka jinjar ka sosat ka kordit rang tip te try ka dei ka ni pen wan dor ka ko try baka kanang jan si shu shame baka nang janai si shu ame nduai ko try yang ni ka yeng ka sam hi bar ko we try ngai ko kunat uni breu ko try jisu ngaklen fi ba ni ka por lai pha shi yang khon jong phiu sitam ka kurem jo fi ka don kam ye phi fin don lang phai no hallelujah ngai ngo me ka try me sngo nei jing duai ka teng jisu amen amen